Pediang sengaw bahai pi syaka Flow the Miles channel. Lada fi sengaw tanat yak video sengaw bahai ban like, share and subscribe. Kublai ka ying dor bar thau ain ka Meghalaya Legislative Assembly hagasngi baar jong ka budget session arjar arusau u MLA na ka North Shillong constituency u ba Adelbert Nangrum ulaong baar tlikimat ba umla ban pediang satya kabanangkong kalong ba ulat ula aya ka jingkren daga ketian hindi bat ka baar pat kadai ba u klempule lut yak jingtho balapan kre daga sarkar. Once again, thank you, Mr. Speaker, sir, and all the honorable members of this August House for giving me this privilege to express in my mother tongue. Shongkanor, Badon Burung, Nakwa Shimata, Yakjingetainya, Halor address Jonglat. Don Artli, Kimat, Kibangamla Van Priang. Hagasngi bapli ya ka budget session arjar arpsa kabaningkong kalong baulat uai jingkren dagak tien hindi kabar kalong bau khlem lut u khlem pulit ya ki jingtho baro balapan khre daga sarkar ngan kren haki artli kimat ngan sedang dakamat kabar ngakhlem lap Hangno ka provision jong a Constitution of India. Nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan. Ka basya kerpang palat bane ka ei ka baulat ula address hangni ka yin dorbar thawan. Tegani ka pinatatin bat wanra ka je pher jumut lada ka yin dorbar thawan. Kala ban pediang ne ya ka ei ka ba sarkar kala penkre lingba kejingtho. Tekumta hani ka khlemat Shongkanor Badon Burum ngamtre ban ngam jeliu halor kimat kipang bala ai shani kidakhat jong yeng dorbar thawan hakapor ba ai jingkren ulat namar ka jingtho ka yailai bat ka article sispa nyopun rio jong ka constitution kari India Ngiyoi yakiwei ki yeng dorbar thawan hakiwei ki jela baulat ukhlem puli lut yak jingtho blapan khre da ka sarkar West Bengal lahapan syuk karpat yaulat ban puli tang kalan ka baningkong bat kalan ka bakhadu ha Kerala ulat uino katukan ni naga jingtho ka blapan khre bat dangshan hat Tamil Nadu ulat ukentai sisandan ban puli ya ka jingtho kalau penkre daga sarkar wala hakanu ka jingja ka daw ka bari kalong ka jingya pher jingmut apreng ka sarkar jala bat ka sarkar preng ha jinglong jiman hangni epo ka jala yeng dorbar hagasngi basdang yakni ka budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jinge pher ayu ti hagni ka phang ngamkwa ban karen ai shu te kumtang ko ban phai byang haga baidai bat kamat ka baningkong kumbang lapan pau haga basdang baulat uai jingkren daga ktien hindi tosha yanga Shongkanor Badon Burum mangan pensyai ke ei ke jing bamhun hagaba ngaringkat langbat ki MLAs jong ka Voice of the People Party ni persya ya ke jing address daga tin hindi jonglat Badon Burum hagani ka August House ka tin hindi kadai ka official language jong ka union government kalong kumta lingba ka article lai sau lai Lai spa sau fulai iwei jong a constitution jong kari India ya ka tin English pat la pendongkam na ka bentaki official purposes jong ka union government but ha ka parliament lingba ka official language act khat khandai spa nru fulai ngidei bantip ba ka constitution jong kari India ka khlem kdo hangno kum ka national language Omdon kanu national language ha India henry tang
ke official language. Hang ni hajala yeng dorbar thawai ngidon ki kendon badai karkum ke rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly. Ke rules arpupra ke pensyai bakarukam penyat ya ke yeng dorbar thawai ke dai ka ketien English business jong ke assembly dai ban penyat daki English. Ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren ha yeng dorbar thawan dagak tien lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng ka ba thmu banai ya ka jingkren la ai shu songknor ba chak dekhot ka yeng dorbar ngakwa ban kedo hang ni baulat umdei dekhot jong ka yeng bat ka kendon arpu phra ka kedo syai kamdei na ka banta ulat te kumta songknor brom kawan ke jingsu tu hanga bat lesi haki weipat bahkan mi ke jing atatien ke ke official language baka sarkar India lengba ke jingkeren ulat bat ke ke official language kaban sa jingtho haka yeng dorbar thawai ni saindur yakarti sensar da kaju ka constitution te kumta ngabu ke jingkeli yapi songknor pudon brom balai ke sarkar India kam itu bakadon ke jing dongkam banthung yaulat ubadon ke jing sothu ikaktien khnang ba kanumlong ka baujen thut ban saindur ya ke jing dei hapre ke sarkar India bat kejela songknor pudon brom nyimla ban klet ban sungu sarong halor ke jing ki hill state hawa ki pat garu bat khasi kum shipara da kejing slur ban yang telilang banyale persya ya kejing temu ban penbor hangi kum kaktien official language bat menta ngin salak ban long kum ni kum kejela Meghalaya hakeleng ki wei ki jela jongkari lightno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya kaktien Hindi haki state dan ki jela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya kaktien Hindi daki post nem balalet bat kanang yai betengru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkiang jong kari India ngidon ke jaj benriu ba pher hagari hangni hagari bat kani kalong kejeng itanat kejeng sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani kejeng long bakar pang tiwat lingok bat wat simbakla yang habangam menjur ya kejeng keren Hindi jong ulat hangni ka agos haus omdei banga syukuran halenti sengking ne omdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media nga keren hang ni hi haka agos haus namar kani gadai kejing jong upai ba uba ngimi khmat bat ya kani kejing ngidei ban peit bnya ba bat ngidei ban sim khi bat ngidei ban sim khia tang kini ki kentien bat kejing sorit songkno blom brom ngan penkut no yani kejing sim banta kejong bat kejing keren jong lat kublai sibon Songkran Pudong Brom. Thank you, Mr. Speaker, sir. Thank you.